Ipling subhay pisha ka program jong ka pulih khubor ngap sipang. Kimat ki bakongsan na unong san hima. Yo khanglat ki pulit BSF ya kinong Bangladesh bamut rong sya East Jandihil sya kem arngot. Jur ka jing sya tu hakeleng. Ya kendu u santus ya ki mele bat nong yalam na kiwei kiseng. La ban kala ka san hima ha unai lur hadien ka jingwan uhe ka BJP. Bamdan bapan tiket la banom yakun ka UDP persya yuba prestun. Sya kem unong jawai rengkat bat udrok heroin na umtra. Kumno to kit hida ki pulit ya ki pulit halor kenjing keno bamsap thiet kali ong uba hek. Andan kuna san phewajar tengka na kindong di drok. Arpeu hajar tengka na kinong di kiat. Cipeu hajar tengka na kinong thiet kiat. Kini kide ki kendon balapan mi da kador bar sinong panaliar. Mana ban pelong jing yakop khwai dok kha ba ka khusnam kalong palat silak tengka. Ban khanglat ya ka jingsha sim kabu ki duk kisok ha East and West Khasi Hills. Ka petrol ba diesel ka kiudor man kapor wat hadin balapan hier ong unong yalam ka TMC. Yo jing itu ka kong Trinity na ulat. An ay jing yada ya kinong kayi nong di dukan ka jing dawa pisa la yalam sya ka jing kiu dor kimar kimata hatura ong konrat. Syu ay kerteng thamai ka sarkar MDA ya ki skim bala pentri kam nadu ka sarkar u Dr. Mukul. Da usamla Polestar an penyakun ka UDP nanong stoin. Kerwit urat ba ka kongres syuaban mi na kaseng. Baro kirai ba kongsan la sim da urahul lane kinong pahara lane ki PA jong u. Sya khot sumba uba sanbor ban pliya ka slem BJP Northeast Hagati. Yo PhD ka kong Sabrina Lengdo. Kato ka ne ki khubor na unong san hima. Jor kijing sya tu hakeleng. Ki pulit kila yo jing ujor na u Hashi Nur Rahman bak haka absan tarik nailor. Kirunar kila wanrung haka yeng jung u kaba don ha Hali Deganj West Crow Hills bat kila yo ru ya kawai kakat ATM ksiar bat rupa ki kot kisla bat kiwe. Haka absaw tarik nailor urach dip rai ula ujor ba kirunar kila tu ya ki thok jong u na madan rating blok di hasilong. Nang ta kawai pat kajingjia haka arflai tarik unailar uba bari lang khar pengrop ula ujor ba kirunar kila rung batu ya ka thok jong u na lom jingsuk madan rating silong. Nalor kata haka khandriu tarik unailar uba janai nong kendri ula ujor ba kipulit kilalek prong ya ka yeng jong u kabadon ha langgerding lum siap silong ha kaba ula yo tu ha kabala yo tu ya kawai ka statik siar kawai ka tablet kawai ka mobile phone kiksiar kiksa bat kapisa san haja tengka. Sakway pada khubor. Bemdan bepan tiket la ban nam yakun ka UDP persya yuba presun tensong. Ka UDP kebadai keseng keba donlang ha ki sarkar MDA balaya lamda ka NPP kala ban nam pen yang kertong ha penosla konstituensi na kebenta ban yakun persya yuba presun tensong wadeu MLA ka NPP bat kumu sembut menteri rang ba kejela namar hadu menta amdan ki kertong kibapan tiket. Hawa pentik na ya kane layo banyak keren bat uba titos khain uba dei u presiden ke UDP East Khasi Hills District uba layo thu ba hadu mentar tang na penosla bat maurang keneng kimpat don bawan pan tiket. Hendrei ha baro prateli ki constituency na ki speuteli ki bahap haka East Khasi Hills ki ledep pan tiket. Udan kejingkermen bah kini kisngi ken sadon ki kertong ki bon pan tiket na ke UDP ban yakun na penosla. Hendrai ha maurung keneng da tip ha syu namar ba ka UDP kala dep
penkha distrik la ka jong ka ba pej da ka kong priti pengrop. Ulayathu ba ya kamarung keneng mau kan reu bat nong krem ka UDP kala pihak distrik no la ka jong kenang ban pensuk habatrikam kat ba hais kasih hills kansa no marway. Ngidon ki jingkermen babaro nyautli ki constituency ngin yo ya gejingjap ulaong. Uba titos kain ula penparu ba menta ka jingye khun kan long padeng ka UDP bat ka NPP handrei ka syong pat akpek ba yanokin rai. Hawai sari lom karo ula pentip ba menta ka jing penkre ladon kumbak hasantli constituency ban penyang ye kertong jong UDP. Katokan ni khubor pat di na ukenjat syai. Hapkit da ustar ya u panding bahe kat ubriu. Langpi. Ju kham ju ye i kwat kat kejing he jong wei u panding ubala yerengkat kamet kat ubriu ubala yo sei na lengkha rep uba jimwel thongni na kasnong yeu nong kma West Kasihil District kabadeiru kasnong kaba don hakitain langpi hagi khap put bat ksakar Assam. Kajing he jong ni upanding kala kampla sibon sisa hak baha ban pendon kam da ustar ban kit jong ni upanding. Uba jimwel ula thong ya kini ki panding la kamba saus neme tang upanding uni urang ba uba im tang ha karep karyang ula thongru sibon ki dieng kaj ki so nyimtra ki so meret ki kwai bat ki we gide ki ding so kang udusi ban ai khusnam palat ya ka silak tengka ha kejingi kop kwai mairang ha ka hukum ka ba the umpja ya ki rawan u district magistrate jong ka East West Khasi Hills district ha ka hukum ka bala penmi ha ka arphlai trik ubnai nailar ar hapo jong ka section ba chispa subsaw jong ka CRPC ba ka khusnam ha ka jingi kop khwai kam de ban palat ya ka silak tengka ka ba kabairong kam de ban palat ya ka chispa tengka sirnwing. Kani kajing permi kalong hadien ba audisi ulayo kajing ujor halor kajing penlong ya kajing yakop khwai dok kha da ki katto katne kinong song ha ki pong dok kha jong ki badon hapo jong ka Eastern West District ha ka ba kabai rong kamduna ya ka sanspa tengka sinrueng bat ka khusnam sya kinong job kam de ban palat ya ka silak tengka. Katkum kani ka hukum bala penmi anam sya syu ya noya noru ban pelong ya kajingi kop kahwai dok kha palat ya ki arsien ha kachisnem ha kaju kepung ya kani kajing hukum haneng la penmi kum si benta ban khanglat ya kajing pendonkam bakla bat kajing sngutu bakla ya ka amusement act bat ru ban khang lat ya kajing sya sim kabu jong ki duk kisok ki bem biang tikna ka kamai gaji lada don kino ki ba penkheng ya kane ka hukum kin sya pensitom katkum ka section ba chispa prapupra jong ka Indian Penal Code iwe pran reunot. Arpeu minit man kasngi don kam ban sneng ya ki khun ban penklan ya ka rempai. Mau kurwat. Amdei ban ya krentang ya ki ki bede bat ka jingkentiu ya kayo ka kot ni ka kamai ka ji. Hanre ha ka ne ka juk ba menta don kamru lakumno ban yeslok kumba arpeu minit bat ban ya kren bat ki khun ki kti lengba jing sneng bat ki jing hikai ha kalenti ka badei knang ba ka jing im jongki kan long kaba bha lengba ka jing pha pule ya ki kot kisla ki kam mile kai ki babon jaj bat ha ka babon ki benta knang ban long mlen ha ka jing im jongki maman laga sngi kani ka penklan ya ka akor ka buram jongki khun nadu rempai khamtam
ha kani ka juk jong ka jing thala ka menta ya kani laong uba eson e khongramai DMM NRLM Southwest Khasi Hill District habakren ha ka program halor ki South Li ki mat bakentop ya ka jing shongkha khna ka jing sniu jong uduma bat secret ka jing sniu ka kiat ka jing jelay ka jing penan kam ya ka jing di penbo ai kum ka kiat ka jing shongkha khna bat kiwe di kiba pensniu ya ka imlang saklang kala bande na ka daw ka jing bun khun ha ka ba omla shu ban ai ka jing hikai ka ba paka ya ka ni ka jing lang ha ka ni ka sngi la penya da uba es yaw pnio uba long ru umen menteri snong ka mau ko phet ka jing kren pidiang na uba rono Ricky yaw pnio ka jing ruai kerpang na ki na ka ya chaprang self help group bat ka jing kren aji khomble na ka kong bis imli lap metïap jong i khunlung badang shukha Shillong ka office jong u superintendent of police jong ka East Khasi Hills district kala pentip baha ka arfly trik unailar arhajar arfuar kumba khandai bajim step aa lalap ya ka wei ka metïap jong i khunlung kenthei ibadang shukha baper ha kawa kabadon hapo ka jingking harisan lara ya kane kamet jong ini iklung sya ka civil hospital kabala ban le ya kabadan kambat ya kamet jong ini iklung ladon menta ha kate ka hospital bat kamet jong ini khna kadon menta ha kate ka hospital bat kibahi yang asem jong ini khulung ila ban chim na ka te hospital te menta ngila poi se bakut jong gane ka pule kot khobor ngap sipang publi phi sibon bar khot khublai